Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kum ka jing rakhe ya ka jing yo jilla ka Meghalaya ka West Jaintia Volleyball Association ka Pynlong ya ka jing kai ka first Meghalaya Day open to all tournament ha ka arpu waitri ukala lingkot hamadan biar kablai biar skur halayan mission compound jawai lawan bani shimbenta da ki shipau tali ki kinhon kai kan thop hinyo kinhon na kalyang ki shinrang lai kinhon na kalyang ki kinthei ha kalyang ki shinrang lahap ban penyakun da karukom kai knockout kat baha kalyang ki kenthe na marka jingduna ki kinhon bani shimbenta la penyakun da kali u president ka WJVA uba lamat o lalu ulayathu ba ka West Jaintia Volleyball Association kade ka sinjuk kai ka badangshu sengthamai hadin balasakhi ya ka jingla bani kai bha ha ka 6 Meghalaya Games 8000 apusan ka balalong hanong ba jawai uba lalu lapan pauru ka jingsongo ya ki nongkershan bat ki dikhot ka senjuk bakila no senyang ban penbet penbiang ban Pynlong ya kani ka Lympung ha kani ka sngis dang jong ka jingele kai habaro ar ki kinhon la job da ka ATS NEAU ha kalyang ki shinrang ka ATS NEAU kala penliem ya ka lamare nartyang da ka bakamai arpusan arpuar bar arpusan khandai kat baha kalyang ki kinthei ka ATS NEAU kala job ya ka ATG girls da arpusan la arpuar bar arpusan la khatsau